Cipra Tent House, ban penriam ya ki yingjing kawai, ban penbang ya ka saun ha ka syat karwai, bat shibun kitiar ni aiwai. Pun cengi ha un number, kendai sau lai hinriu kendai pra-pra sanor lai. Cipra Tent House. Ka seng ginong rep hapok ka jelah, hapok ka syatri jong ka Hill Farmers Union. Kan penlong ya ke dor barba ginong rep ka jelah, ya ke bansa penlong ha State Convention Center, ha ka sau teri unok pra arjar arplai, nadu upor karwi bejaman stem. Presiden jong HFU uba komandar Siang Pliang, ulai itu bahagi kesngi, on ya keren ya shibun kimat kibedei nak benta ginong rep. Kum ke skul nak benta kikhun jong ginong rep kibedi banyo ya ke benta ke Bakerpang, kum ke jingsiu lani ke free coaching class. Kimat kiba ginong rep kini tai ka deiru halor ka yo kahat ki sembai bat ki lat jingirap jong ginong rep kiba sorkar ka dei ban itu bat yirap Kerpang ye kipat nong rep jong ajelah. Lakbon kedo bagi kedai kedor barba ke balai bagi HFU ke lapelong ke balatip kum ka Meghalaya Farmers Parliament. Hadu menta ka kenuhun kadang buddin ye kijing dawa ki bakum ka kenuhun ki labu hakmat jong sorkar. Bat angnut bagi sorkar kan penurlong ye kijing dawa jong ginong rep ong ba komandar Siang Pliang ubri presiden jong ka Hill Farmers Union. Nalor kene ulai tu ru bahag ne kijing ilang on ye keren ru halor ka jing beteng jong ka jing ot kilo hayodo ye ki mar jong ginong rep bat kiwei. Ya kendo bat pi ki media maka benta ban ya thu ka bedai bat ka jingelang ka jungi ka bangin salong ka sautrik ya ka bangi khot ka Meghalaya Farmer Parliament kini ketika parliament jungki nong rep te ha ka ju ka por ni subharu ban pentip ba ka sautrik ka deiru ka ju ka sngi kan mau burom ya ki nong rep ya ka ba latip kum ka Meghalaya Farmers Day te kini ka Meghalaya Farmers Day nakliang jungi kum ka HFU ngilapan benah arajar kat kendai ban rakhe kum ka singi kinong rep tingi sukmen ban nakliang jung ka sorkar Meghalaya pede kala wadra ya ka notification bat menta ka sautri di semban kala long official ba ka singi ban kemau burom Kerpang ya kinong rep jung ka jela Meghalaya ya kene ka singi kalau ka Kerpang nomor ha ka ju ka por nginyo ban rakhe ya kene ka singi bat ha ka ju ka por ngiyo ban pelong ya ka Farmer Parliament. Hakan ni kasni menteri rambah jong kajela konrak sama unwan berlong kongsan nangka i menteri badai kami ya katna veterinary iba elhek kum sembut kongsan bat kum juru kum ikong amprin lingdo i Dr. M amprin lingdo i badai i minister badai kami ya kinorap ma i in don lang ha kataika jingelang hakabedi pada bat ki program kindon kini ki presentation kemudian kijing yatho nak liang jong ki department repair hakabiri bat ki scheme ya kiba kum ka department kidon nak kamta jing mentoy jong kinong rep te kidon sibun ki presentation nado ka agriculture ka horticulture ka fisheries ka veterinary bat kum ta ter bat kamtam ru ya kini ki mission repair ka ba ka sorkar kala wanra nak kamta ka jing tip jong kinong rep kabakam sengutenat bat kabakam Kerpang nam takani ka Farmer Parliament kandon ru ka kenta ha kaba kandon ka jing keli kum balong ha assembly kum tu ha kaba kinong rep kinbu ya ki jing keli te ha ka jing sisa ngila de pa lupa ya kini ki jing keli ha ki department repair kum balong hi ka assembly te hendrei ngila yo sibun ba ki jing keli tu undum la ban keli lut ha ka to kasngi te nak liang jong ka sorkar ka labu nakling jong department kala jit katu kali kijing keli bakin yo ban keli ha khamat jong katu ka parliament bat ye ki wei pat kijing keli ngin yo ban place lupa ban ngin yo ban bu lupa ha ki file ne table kenang bakin yo kijing keli tikan ni ka kenta kalong ka Kerpang nam ta jongi ha ka bangin yo ban ya yo ban keli jing keli but what happening kini presentation ro lada ki no rep kim padon ke jing shai kila ban don ke discussion nani ke jing keli kena bukin shai ha ke bede bat ki scheme ki baka sorkar kadon te nakling jungi ni kwa ro ban phat subhaya pi nado shpo beje ka sautrik bapin ya wanlang ate kasni but kum juru harin kata ning sadon ke ka press conference ha ke por kat architect dela wai ke ka function te ni kwa ipi ro bapin ya don lang to por ba ka sorkar kalau penurlong yang kijing dawa jungi kum kaseng banwan rano ya kene ka Meghalaya Farmer Empowerment Commission. Teh kijing sisa kene commission kalau nak mentaban ban kijing sya ngila ban lek ra ya kijing ngila ban pentip iki no kijing ne commission bat ka commission ru kala ban shin ya kata kijing kli ban
ban ship gijing kli le se ban wat ban tha ro ki department bakin pet ya kita ke commission ka ngidon kita commission te hawat hakui hakui ka por ni kwa hi ban dakhen dak kamdei pengiakran politik selene katai ringi ya kan ka sarkar hi ka bamenta apa gijing lam korat sama at least kayo snow yaki jing diwo dawa ki ba ni kum kaseng no rat ni bo kamtam ba ladani kwa ban ya kendo at least ki priang subhai ni ban pen snow ki jinga tentang ki sarkar ki bala re mensual itang ba ngin le ya kendo ban pen snow kim long kim mla ate ngim poi has ketria tek ngira ai kubli kempang ro kamtam yu ba ban te dor lendo to kapor bolong agriculture minister alis priang da yang ya kata ki jing snow jungi yaki isu ki ba kum kaseng no rat ni dan kata hi ngadi lupa ka achievement nam ta jungi namar kelas nga ya namar kum kini ka farmar parliament ro ka government hi kala menjur telah ada kam menjur ro kata ka syamjik nyingi ban syupulang mangi namar menta de namar baka sarkar kala menjur nam ta kadang ngiyo ini kijubab na ke department namar kila menjur na kalian jukiro dan rilada kim menjur na kalian juki tekemut ngiru iki jingkeli insu keli telese yo kim jubab ke department tekam don jingmut angka te kata kala de paru sakoi ka bang isu men din at least kami ka sarkar ka shin ye kata senjam ban sengat ban snow iki jing jokin ora mar lada kim sengat balada ngim yo ban snow te kanum don kin kata ka jubab dan ri lada ngilala ban snow lada ki sengat te ngikmi dan ti bakawai hedin kawai ki isu kin urlang lada sikim la marmar nak kalian jong ko government ni ada jeng start government ya kata ka let's say kidon kam manchna ka project te let's say yo kidon kam kita konsultan te ya kata ngim la ban ong te lada kibu relay ki konsultan nang minta ki project ji norat ni tini dokumen namar ba let's say ki marfi minta kidon ya kado ono syaban yo project kadon kene ka detail project report ka bala se ka government ka penkra te ni sutu bala da plan ban ka project kuno kin yo ka funding te nak kata kadaw la kibu lay ni kwa kum kaseng nang bakindon ki firm ki man penkra ki project nak menta ki department kabedi karap karyam bat ki department ku ya khidi ya bayadai kam bakindon te ni da kwa ya kata bakindon nang banginge scam bala dadon ki project dan fila umar rafon la se na sarkar India la se fila umar rafon na shawairo ya kata hadin shani ni gimdan